Hello paralok baroh, mynta ka sngi ka dei ka sngi ba ngin leit sha Nongblai. Haba phin ïohi ïa ka lynti kaba ngi ïaid bad ka long shisha ka lynti kaba pynnoh, hynrei nga ngeit pat ba phin ïa ïohi ïa kata ka lynti kaba ngi ïaid. Bad hangne ngi don bad ïa ki tourist ba ngi mut ban ïalam, tang ba ki don ruh ki bym kwah ban pynmih ha ki video, hynrei ym lei lei ïa kata, ngin pyni ïa ka jingïalynti ïa kine ki mawkyndon step by step ba ngi ïaid. Bad katno kynta ngi ïaid nangne na surok kumba ngi ong na shnong jong ngi ban poi shatei sha shnong Nongblai. Bad hangne phin ïohi ka jingïaid lynti jong ngi ka long kaba kynnoh shisha bad ki mawkyndon step by step ki long kaba saja ban ïaid, hynrei nga ngeit pat ba ki nongïaid nongïeng shane ki long kiba suk. Ha kane pat ka khlaw ka dei ka khlaw kaba ki khot ka Law Pynshang. Bad ïa kane ka Law Pynshang ym bit ban leh ruma lane ban khet dieng lane ban leh ruma kumno kumno ïa kane ka khlaw. Ïa une pat u maw la khot u Mawrai. Bad ngam tip kaei kata ka daw ba ki khot ïa une u maw u Mawrai. Te ngin sa pyntip pat hadien ïa u. Bad ïa kane ka surok pat ki dang pyntih shaid shi shaid sha Shuthim bad sha Nongblai. Ka jingïaid lynti ka jong ngi shane ka long kaba kham stet ban ïa kaba kiwei ki ïaid, namar ngi shane ngi la mlien, kata ka daw ym don jingthut shuh haba ngi ïaid ngi ïeng. Wat la long kumta kata ka lynti kaba kynnoh lane kharuh kharam ruh, hynrei ngi lah beit ban ïaid namar ka kjat jong ngi ka la ïadei jingmut bad kine ki maw kiba la siang. Ka lynti ïew kaba ki riew mynshuwa ha kine ki lynti ki lah ban leit ïew kylleng kylleng sawdong ha ka por ba ki kali kim pat don lane ki surok kim pat don, ki surok kim pat poi sha ki shnong jong ki. Hadien kumba 40 minit nga la poi hangne hapoh shnong Nongblai. Bad ka long shisha ka lynti kaba dang suk, hynrei lada phin poi ka long ka lynti kaba eh. Katba nga dang phai sha ka ïing ban sah kine ki nongwan kai shane sha Nongblai, te hangne nga shem shibun ki tent bad nga lap ruh ïa i nongïalam jong ngi, ita i dei i guide jong ngi, i dang bun kam bha ha ka shet ka tiew. Phi lah ban ïohi da ka khmat lade ba ine i guide jong ngi i long shisha iba smat haduh katta katta, ngam lah ban batai namar ïa ka shet ruh i brut bha bad ïa ka jingïalam ïa ki tourist ruh i brut bha. Hashwa ba ngan pyni ïa i guide, ngan pyni shuwa ïa ki tent baroh kiba la pynbiang lypa ïa ki nongsah miet la shibit ka miet bad ka long shisha kaba biang ka jaka ka puta. Hangne phin ïohi ba dei ine kein ita i nongïalam tourist jong ngi nangne napoh Wahlyngkhat bad kynthup lang ruh bad ki shnong Nongblai. Bad i dang bun kam bha ha ka shet ka tiew bad ban pynbiang ïa ka bam na bynta kine ki nongwan shane sha shnong Nongblai. Bad ïa ka bam ka dih ngi shet hi kumba ju shet, tang ba nga ngeit ba phi ruh phin sa ïohi bang ba ki ruh kin sa bang. Hadien ba ine i nongïalam jong ngi ïa ki tourist ki la dep ban ïeh lut na dong sha dong, ngi la ïoh ban peit bad kano ka jingibang shisha ïa ki jhur bad kumjuh ruh ïa ka ja bad ki jingtah malu mala mo. Te nga ngeit ba phi ruh phin sa ïa wan sha kane ka jaka ban book na bynta ka bam ka dih na ine i local guide jong ngi khnang phin ïoh mad ïa kata ka bam kaba ma i i shet. Ynda la dep ïeh lut ki bam ki dih, mynta ngin sa pyni noh ïa ka jingshad tynrai jong ngi. Bad kine ki dang ïa bun kam ha khreh khrum ba sa katto katne por phin sa ïohi ïa ka shad jong ki. Hooid, ka jingpynkhreh pynkhrum jong ngi ka long shisha kaba dang duna haduh katta katta, hynrei nga ngeit ba ita i bor duna jong ngi ngi lah pat ban pynbiang pynbit nangne shakhmat katba ngi lah bor ei ha ita i jingtrei shitom ka jong ngi. Hynrei nga ngeit ba kata ka jingduna jong ngi ngi ïohi pat ba kine ki nongïashad hangne ki long shisha kiba ïakmen haduh katta katta namar ki ïoh ban ïasngap ïa kata ka jingrwai lele ka jong ngi shane sha thaiñ War jong ngi bad kumjuh ruh kiba nang ha kylleng kylleng ka jaka ha ki thaiñ Ri Khasi jong ngi. Bad ïa ki program baroh khoit hangne la poi sha kaba kut bad la dei sa ka por ba kine ki paralok baroh kin thiah noh. Te ngin sa ïakynduh pat lashai mynstep. Ha kane ka step ba bud pat kine ki paralok baroh khoit ki la khreh ban phet noh sha ki kali kiba don shatei sha shnong jong ngi. Bad nga ngeit ba kin ïaid nangne kin poi beit la kumno kumno kumba lai lane saw kynta shatei sha ba don ka kali. Bad tang hangne ka video ka la poi sha kaba kut. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh ki nongkyrshan bad ki nongpeit jong nga.